Pai le uta sa siam se u promes bun ai ba me pai. Ta memot ban ong ba bero arngut ki bahai maya. Laya pide. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki Nongris nyang nakathan Bhairambong haka Southern Ulber aja Punrio lekan dulang haka stong Bhairambong bat kinoi lam jangka Hills Farmers Union banyak peliu jingmut ya ki jing bakum ki Nongri jingri ki kendo mausiang nakadaw ka jing syak nyat dor jongkis nyang hau kurwa bala phash ki lap thai ko bor ringkat bat ki video ujana sekretari ka Hills Farmers Union Sengkeme uba Alphon Bird Karsenteo bat ujana sekretari jangka Ribhoi district uba pensyai Masharing Gila pensngau halor ka jing syak nyot haka dor de yakisnyang bat ka jing bomla shu ban penya yo kumbajulong hakisnam bala ligno ka bala kata hadu kata ta ya ka yok ka kot jong kinongri jingri ki pasyan ya akani ka kam haka jing lang ethirsani halor ka jing bomla shu ban siudap ya karam haki bang kat hadu bakala penduk thia ya kinongri jingri ka jingram ka bam skop kisnyang ki dawai dasyen bat ka jing stom ban penhe yakisnyang namar ka jing wanen shop ka jing pangklam ka boan khakha kumta kani ka jing lang lai shim rai banai pensngau yakni kijing chika sarkar lingba menteri bakmi ekatnat animal husbandry and veterinary khanang bak sarkar kani rap lem ki nongri jingri hakum kini kapor ba ki kendo ya kijing ba haka habede bagani ka phangalong bangi khod ekani meeting bangi la jinjar balat bandrisnyang mar bangi mio ekador kamur ka babyang bat ba ngiso jinjar bandi usnyang kini kisni ba mentangi ki kendu jinge bat haide ba kador kamur bat ka jingkot jingkhya jong kasnyang habede usnyang la de bendino mentau su sa bihasem kumnongin subu ka bam na hab ai susu yo ka jinglut ka tang kata susu yangi ya ban khod ikring meeting bat snyau shapi ki bor ki bahalor na ka jing kerpat barit jungi ginong risnya menshua ki thid ha ka dor arspa san pho kilo menta ki thid chispa pra pho kilo em kamde da du menshua ka chulong ha ki ne ki snem ki ba men khandiat menta hi Kaba pelong yangi ban luma kani kasngi ya iwe pigwe ki para nongri mangi kendu jinge habede bande ya kisnyang jungi bat ba kumno bangin la ban seng ta ki gam la jong hala ki jong ki kjat ki jongi kham tam bangi long ki nong kendong ki ba duna ka jingnang ka jingstan ki kmi ki long ki badon la ki kper ki pra ti ki habat kristiani la ki jong ki kun om bangin yo ki kam sarkar hendreng ya haban yang la ki jong ki kjan ngi prisyang ban ya rap to kata te habede kata kalong ba ka kala poi harndang yangi ka ba kungsan kalong habede bat kisnyang bangi kendu jinge ba ngim yo ka dor ka mur ka babyang habede bat ki kun ha ka jing pule ka puthi jongki ka long ka jing hanglat habalade ban rinok untuk tagi benai balade ban dino kisnyang ban thit kwat re ki kimi ki chen jing ba omla bende ka dor ka balap penlut ya tau snyang ba ki apsa ha ki benai ki ba ki lari tershiter Kimbang se ban ya kendu ban wan syakmat ban khot ban werlang ya baro gi para nongri jingri ban persneu lang gawe ka sor syapi ki bor ki bahalor da ka jingkerpat barit jungi kum ki nongri jingri te ha ka benkong syap hi nakal yang jongi kum ki nong rep ha ka bede bat ki snyang ya ka bangi lari isngung uskade ya ka ka bangi kendu jinge baro sikata ngisukun tang ha lade simet Tika bangi sngau ban penpau kalong lese kum ka jingshai ka wei ka bal ayangi hakani ka por ka jing kerman ka bangi yo jing tip ba deleng ba ki don ki nong yalam ki ba na kalyang jong ka HFU mo ka Hill Farmer Union ka baju kersian na ka por sa ka por ki nong rep ha ka bade bat jongi kum ki nong rep ya ki snyang ki ka bangi syam jing shikadai hakani ka por kum ta hin da ka jing slok jong ki paralong kemi nang ta ka jing kendu jongki ka jing ut ha ka kendu a lenti sengkin te kum ta hi la ya yo ka jing tip ba de lang ba ka jing don ji kermen lang ba ka jongpi ki nong yalam jong ka HFU kum ta ngi sngo banai ka burom lengba ka jing lese ka de ka jing ka plan ka jong ble na kam ta ka jongi ki ba don chakne ka than kham tam ki nong kendong bo ple ka ka jing ka bangi kendu ha ka ne ka por usnem ba menta kham tam na kam ta ka snyang ya kisnyang amdon syu tang kinong thit lane kinong keli mo ba hakano karukom ba ngila man di ki te kata ka daw hingi nginom la syu ban kun le se ban ong si benta ka ka la poi rendang yangi namar
yaki sniang la long bandi andre ka ka baja hadu menta tang nong wan page nong wan pandor don shu kata kadai kalong yangi ki basyong basa akan kisnong barumbong kumba ki latip hi kisnong barumbong kalong ka ba kham sentar mo andre ka bangi srong kya shikat dai pan ba yaki perlok ki ba bun ki ba yo ka khubor la sharum shaneng ki ba syong nong syong ki ba marjan jongi ka jui ka jingut jong ki khampala lese ki ba kham shikendong le hadu ka no ka jinge ki ngiwat hang ne ka chaka jongi ngim nom don chu ki kim nom don ki nong wan wat ane wan page nyang kum ha ki por ki ba la le te na kata ka daw hing kirpat lese ka lat ka lenti ka jingwan ka jong phi ka long shibenta yangi ban ai mensim ban kershan yangi te kumta kam ngan nakaliang jonga hai kum wei unong rep ban ri jingri nga kentu khamtam ya ki para nong rep ri jingri kisnyang bakim dei ban syuhun ban syui tang kan kapor ngakwa ban kentu dadu kam den kam sim ya ki kiru kin nom skun ken re kin shim ya kesenjam ku bangi ngi yo ban penpau kan kapor lengba ka jongpi kum ki lengba ka seng ka ba jongpi ki don kan kapor ngi yo jingkermen kiru kin yo jingkermen ban kershan lem ka kti ka diang kti ka mon mo lagi samla lagi long kemi ki long paru ngi khot ngi wer nak liang jonga ka wei ngakwa penpau tang ka tahi wa ini ok jing kermen da ka jing telilang besibun Mentara kasih ke lai tarik sautrek benai balai arja penrio i nongrep jong katan ribhoi pakistan marjan ki lumlang ne po bhorembong ya wi ka daw jong jing e bokong san ba kata ka jing e kolong ba ki babu ni bodon ni ki ki ya risneng handai menta kumba dadum to snem hi ba mdon shu pathiet ki snem ji bat ki pathiet ru lawan thiet ka do patat padahal wa de kadau kolong ba kelabun plat kisnyang bawa na barang jela pa kinong do snang kim thit su snang juni ki thit no snang ki bawa na bar pa su ru kador ka ba ki jodi boros kata te boyong ka de aspa sanho sopsan lo aspa po kilo pat menta sang sispa po kilo te gni ka jike kla de ka jike makhrawi ki nongrap juni khamtam ni ki nongrap juni ki bakarsan ya ye ngasem ya ka jinang start ko lemba kam rijgri karena ni dalam bakal dijalan ki kuat ban pentip si bor yang bahalo jang sakar ban yarap lem ban te lakam ya jang ban palat jang siang banabar ban kumjuru ban kentiu ya kador jong kanika dor siang mako mengicit siang tang it saus pak berkau kilo kan bakador bagi dia pak kalong palat ban ya kabar stang te gede weni ya jang ni kenong rap hagi dikithan dan ke harim bom pak stang marjang Minta kasih kan ka jalan gila yarai pak bankong kolong bangilek ban ya keduk yo minister jongka veterinary ban thu hi ki jingie ka ban ya keduk pa hak ding ngin dan ka to ni ki mat ka bokong san ka we kolong ka jing herdor palat ka bar kolong ban ke la kam jing wan siam lebar ban pikir ba kini siam ban bar le se ki wara ya ka daw jong jing pang siang ko molong ta ki bun ba siang ki tha ki pang ba ka daw kolong le se ba kam chumlo dan ke jing pikir na kaliang jong ki bor sarkar ban pikir ba ke jing wat jong ki siang bo ra ye jing pang ba kum jo ro ki dawai ki desin ko biang ni pat yo ha bade kum no ban jada na jing pang ba kini ka jing pang klam ka kalau besar do ta bala da kini ka ja ka bot kini ka jing do no ga khra ba ka ba ma kalong ba yo ba kino rep ki kim tri asu ban risnem sem kim tri asu bersiang ka sora aji ka yo ko ro jing ki nongrap ni nakaliang kahil sama union ni lasha khot mentagasngi ha ka jingyalang jongki para nongri jengri ki baru sniang khamtam ha kini ka bahir rembang block area ka junglum hi jongki nongri jengri mentagasngi banya lumlang hane po bahir rembang amar ba ki kwa ya ka ban pensngau ya kata ka jinge ka ba ki kendo ka jinge ka baningkong ka ba nileta ya kamat kadai ba usniang ubaki judi aspa sanpau aspa sabusan tingka kilo menta kiyo bandi tang sispa prapau kadan kajing kinyat dor te kani kalakta ikinong rijengri namar ba nadu u skop ru ularam kajing bam sniang kabarem nangta kadawai kadashin khamta makini kipor kabun baha kani kajing pang klamro te kini kisniang kibalalong pada bandi mentala da ban chui sa po sem ban besar si besar hadu banayo ya kata kador kaniru kalawara kajing e kabakrau yaki nongri jengri te de namar kata kadau ki nongri jengri menta kasngi da ka wei ka sur jongka jingkermen kila khot yangi kum kinong yalam ki bangi donlang menta kasngi ban snap ya kajing e kajongki bat karai hi ka ba ngi layo ya ka ban shim menta kasngi lingba kani kajing yalam
kalong ba ngin salit ya kaban kendu ya minister jong ka veterinary nakabenta ban pensngau ya kini kijing bat kaladan ru kajing perkhat ba hakani ka meeting metagasngi ba kadan ru kajing duna haki dawai kidashin bat ru ka manpower hapo veterinary nakabenta ban ai kajing syakri ya ki pa nongri sniang te dei namar kata kadau ka jing lum ka jong ki nongri jingri hi metagasngi kalong bagi kwa ban weng ya kani kajing ka bagi kendo sakawai ka bangi sngo khia ba kalong ba kinongri jingri ki shania ya ka bai school khon ha ka bagi di ki snya ki jong ki dala de kapor te kaniru ka kta ya ka yeng ka jong unongrat namar menta umla shu ban siu ya ka bai school khon namar bagi snyang ki jong ki sakut apo sam snyang bat sakawai ru ki dan ki snyang ki jong ki ba ki yap no apo sem namar ka klam sakawai ka jing kalong ba kilapan sngo ru kadi ka ba sngo khia ba bagi nongrep kimla shu ban siu ka loan ka bagi shim lingba kani ka loan ka bagi shim na ki bank nang ta na ki riu shimet kamtam na ki bahayeng ki basam bakani ka jing mamla shu ban siu ya ka loan ka wanra ka jing sniu ka jing pat hayeng asam bat kamtam ka jing yo ki phone calls na ki bank na ka por kani ka wanra ya ka jing ka bakrau te dei namar kata kadaw ki nongrep kila shimru ya ka rai balada ka sorkar kamla ban yarap akom kani ka por kila ban kenria no na kani ka kam kabay kili imja baro shikata te kani kadi ka jing kabay kinongrep kinongri jingri ki jongi ki kendo bat kumtang in sara ya kani ngin sara ikani ka memorandum ban pensngau sha minister bat kumju sha ka sarkar ba kadai ban shim ya ka immediate action na ka benta ban yarap ya kinongri jingri ki be kendo ya kani ka jing te ngin scam ba ngin sapan appointment no minister bat wood un respond ya kani ka jing ka ba kinongri jingri ki kendo khnang ban la ban solve ya kani ka jing ka ba kinongri jingri ki kendo kani kam dia tang hapo bahirmbong kani ka jia sapo west jentiaru kinongri jingri ki la phone yangi sa west kasihil ru sa south west kasihil ru bat kani ka long salansar badai namar kata kadaw isngau ban ong ba kinongrep ki penpau ba kani ka kalapoi harendang ban idon kam ya ka jing yarap jaga sarkar. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys, party time.
Skoda.